Welcome to my YouTube channel. Mynta nga wanrah sha phi ïa u MP ba thymmai u dei uta u Saleng Sangma. Mynnin ka sngi u don hapoh jong kane ka Shillong, namar ba ka don ka sngi kaba kham kyrpang ïa u ba la pynkup burom da ki party ki jong u, kata ka MPCC, ka Meghalaya Pradesh Congress. Mynnin ka sngi u kren ha ka jingïalang ka jong u, u ong ba ngi lah ban ïatreilang bad u MP jong ka VPP na kane ka Shillong seat ban pynpaw lane ban kyntu ïa ka sorkar India ïa ki issue kiba dang sah hapoh jong kane ka jylla. Bad u buh thong ruh kham kyrpang ïa ka ktien Khasi bad Garo ban pynrung hapoh jong ka Eighth Schedule. Bad ruh ïa ka border issue. Nangta ïa kiwei kiwei pat ki issue kiba dang sah, kiba la slem, bad khamtam ïa ka roi ka par hapoh jong kane ka jylla namar ka jingduna kiba bun ki liang ban kyrshan lane pynkyntu ïa ka sorkar India bad pynbor ruh ïa ka sorkar India shaphang khamtam ïa ka ILP.